sa season pat leng bagani ka video nga khot nga wer bat nga pediang sau bhai phi ki long kmi ki long pa ki khun samla shenrang bat kan thei hang ne po ka bri nyuk trep ka ai ka taka benta dan ka ai ka taka mat ka bangadap da ka jing seu kia ka ai ka taka mat ka bangakwa ban wanra ban pasat jingmut hakmat jongilang iwei pe iwei leng bagani ka video bat la phis ngau dei bat phis ngau don kam bakani ka don kam ban poi haman iwei pe iwei ki khot jong ka ribe ke jat penriu kham tam ha kita ki pradok ki prasnam jongi ki balong kita ki khun samla ki long kemi ki long pa ki badon ki khun ki kti ki bangi hap ban kit khli da manga bat mapi ni don kam ban tip ya kane ka baning kong ka ai ka reservation policy ka baar ka ai ka roster system ka balai ngi hap ban persya ya kane ka reservation policy bat ya ka roster system ka basau kalong hatu ka jing persya ka jongi ka dei tang hadukan sya ka dei tang hapo hayawahan ka dei tang hapo social media lane ka don kam ba ka jing persya ka jongi ngihap ban poi hakmat jong ka sorkar hadu ba ka sorkar ka dei ban sngap ka dei ban sngau bat ka dei ban yoi ba ka ne ka long sya ka bakta bat hang ne ka don ka jing no siliang bat ka don kam ban penbet ya ka te mentang ngakwa ban pensai kendiat nomor bagi don ka to ni ki parlok ki bakeli ka ai ka de roster system bat ka ai ru ka ni ka reservation policy wat la ngam dei expert ngai nga sudon ke jing tip leng ba jing wat benia habede be ka ni ka reservation policy bat ka ni ka roster system ka reservation policy ka dei ka bha thung kam thung jam ka dei ka bha ban yo ha ka pule puthi pat nadu menolak implement ya ka ni ka reservation policy nadu kat khandai spa nyop wa bat balengi ong baka don ke jing tko bat ke jing no siliang ha ka ni ka reservation policy mentangan suwan ra iwei example ibarit lada nakaliang jonga ngadon sipungut ki parlok katim ge jonga bat mapi pidon ar pungut ki parlok leng baka tim ge jongpi uju utrai unwan ai yang abat ya pi namar gadai ka por ka basyit bat ka basliang bha na banta jonga ka tim ge jonga ngidon sipungut la ai sipolitar ka na banta jongpi pidon ar pungut la ai pi sipolitar nakaliang ka tim ge jonga ki mela su bandi ya tu ka kila ya the samadan kila ai pensap ai kila pensarwa ai tu ka namar ba kimla su bandi kimla penon kam su namar ki yo marsilitar ka bana kaliang jongpi ka tim ge jongpi ar pungut pi ya keni ya ka ka sipolitar pim yadap pidang sliang pimpat kadang namar balai ka duna pelat sapi pat kala bun pelat sani te hatu ka dai ni am ke jingle siliang ka dai ni am ka ni ke jingle siliang tila ta pis ngau tu ba ka dai ke jingle siliang hatu pin suhun ban skap jar lan ne pin ong yu tu nong ai balai pi ai kham bun yu tai bat balai pi ai kham duna ngi haba ka ngi don hadu ar pungut pi ai politar kita gi don sipungut pi ai politar ka ai ga ni hatu kam dai ka kamaram ka jong ab ka jong pi pengihap ban keli jing keli yaki ti kalong kumju ha ka ni reservation policy ki parlok nang tay na po rilum garo ki don pralak tam bat mangi ki khasi nang po ka jat beriu ka jongi ngi don khat pralak ai ngi yo ya ka reservation policy ka ba mar ka ju mar 100% manu ba kham enjoy khambun manu ba kham yo nong ha ba kum ni manu ba kham yo nong ubayo sipolitar ka sipongut lane yo nong ubayo sipolitar ka don ar pungut ngide ban syai bahaya kan ne ngide ban perkat dikatakan ni ong ba ka reservation policy ka bala implement na dukat kandai spa nyo po ar hang ne po gejala ka jongi ka don ya jing tko bat ka don ru jing no siliang ti hatung ihun ban implement ya ka roster system ha ka reservation policy ka badap da jing tko bat ka jing no siliang hatung ihun hatung isuk hatu kamdon ka jing singau buko hatu ka kamdon ka jing singau benyau na kaliang ka jongi te henry le se don apdeng jongpi ki basa keli biang ka ai pat ka ni roster system la dengan batai menta
Di kendiat habe de kan rustar sistem pat ngasukwa ban kedau kendiat kalong ba. Ka rustar sistem kadai kawai kebenta pat implement ha ka reservation policy kenang bakan don bat kan long transparent habe de bat ban pentrikam ya kan reservation policy. Pat ka example ka nuksa ka banga suk try ban sotu yang hilang kalong ba menta data ki kena school ki don ki yo ya ka timetable dan ni ka rutin ka paman ka sengi to menta example ki don pra period sa kesisngi don pra period sa kesisngi hab emman bate ba katno period san aya ka mathematics katno period san aya ka physics katno period san aya ka chemistry katno period san aya ka english te kalong kumjukin kani ka reservation policy ru ka don kam ya ka rustar system khnang ba ka rustar system kan batai ba lada latpus khat santeli katno teli la mang nam ta ugaru katno teli la mang nam ta ki khasi katno teli la mang nam ta ki obc katno teli la mang nam ta kita ki sc hanrei hatungi hun ngisuk pan implement ya ka rustar system ha ka reservation policy ka bala don da ka jingno siliang ka bala don ka jing ko haka kamtam lay mentang UI bat ngisaki panaduk ke sorkar MDA1 kaong bat implement ya ka roster system hak reservation policy ke bala ko bat ke bala no siliang ka ba naduk kat kenai spaknya paar kaneli ka long kuma knyot penyap sundon ya ki samla kasi gi jongi kaneli long kuma kesi na rendang yu samla kasi gi jongi bat kalong ru jingkermen balai ngong kalong jingkermen habangi don hangne kajuk kejela balai napata jongki la syuai pahu pahai kapan namata jong syuai tang ban im dai syu tang ban im ru tang ban lajap te hato kom ki samla jong kejat penju ki long kmi ki long pa ngihun ban syu songkop hayin hato ngihun ban syu snapjar habe de bekane hato ngisuhun ban syu yatnum hapo surok halenti sengkin hato ngisuhun ban komen hapo social media pat kalong ka pasyosi lada ki kimi ki pa ki kun samla haki rally election pisat disco pisat mesti halor kali pisat mesti haki surok haki lenti ki singkin kat ban nabanta kani ka im kayap jong ki kun ki kti ki jongap ki jongpi nabanta ka im kayap jong ki prado ki prasnam ki jongi nabanta ki kun samla ki jongi hane pokejat benriu don basim kia bat don ban ai kakti kamon kakti kadiang ban yasno ktilang ban yamilang lada don nakaliang jongno ki bakloi ban yalam khamat habe de bekane benta ban dawa ya ka hok ka jongi ban wanra ya kata jinglong rengkat para nosnong hangne pok gejela compare dari ke political party compare dari ki sang bahalang compare dari ki riushimet hanrei ki dawa pat na benta pan penyok nong nam ta ki kun ki ti jonga ki jongpi pan penyok nong ya ki henman ki para ki jongi hang ne pok jat riu atu kamla dai ka por bangin mi syakmat bangin ai ya ka ti kamon ka ti ka dia pen empat ya ki jingkermen ki kun samla ki jongi pan veng no ya ki jingduk jingkermen ki kun samla ki jongi lengba kani ki jingno siliang ha ka bha thungkam thungcam bad ha ka bha reservation policy namar kata nga kentu ya ki parado ki prasnam ya ki long kmi ki long pa ki kun samla shim ki ha be de bekani benta lada nakaliang jonga pe ki jongpi ni bana badon nakaliang jongno ki bakloi ban mi syakmat ban yalam lenti ban prat lenti ban dawa ban pen empat ya ka hok ka jonga pe jongpi lada ngim benut ya ka sngi ki jongi la ya ka bai kali ki jongi ban lit ngap la ni ban lit shat mesti ha ka por rally election balai khamtam ya ka ni ka im ka yap ni benut ya ka por ka jongi ai ka por ka jonga ka jongpi ngin yes no kti yang ban yale nak banta ka im ka yap jong kita ki parado ki prasnam hang ne po jat paju khasi ki jongi khnang ba ka khubor ka ba khlan bor haduk kata-kata nang ne po jat paju jongi pan pensngau haduk tulong skor jong sorkar jela hatulong skor jong chief minister hatulong skor jong ki khat armut ki minister ba lada umpen kala ka ni reservation policy ki kun samla jong jat paju ki nemhun dalai leiru ai bakin du thia du dem
ai biki hap ban ya kendu ya kinu kinu ki jing eru ngihap ban ya tengku ban ngihap ban ya kendu namar ba kapor kam pangihap ban dawa la ke jong ka hok tat hadu pangin yo biang bat pangin penim biang ya kata ka hok jongi kom ke jat benriu ya ka hok jongi ki nong song snong hane pu ke jela ba kata ka hok ke jongi kam dei bandon ke jing no siliang hangno hanri ngi don kam ya ka hok ke jing lo rengkat kom kita ki pat ba nong song snong hang ne pu ke jela ku blai sibun ngin se kendu pat ha ka kapor ngi ngaj skam bagi pradok ki prasnam jongi kin sim khia ya kene bat kin kendit benriu naduk menta nang ne shikmat ku blai